Te ka jing kai ka bangawan rasha pi ha ka ka si ka teng ngala bo. Ka jing kan mau bas ngau si. Amen. Ngap ha kan long jing kai ka jing ya te ka jong pi. Kini ki Kristan ki badang sulong Kristan lani don hi ki badang Kristan aslam ruhan rai kampat don te kata ka jing tak ka bakin jablai. Te ka mot ka jing long Kristan ka jong ki ka sulong kumto sulet jia seng suwan jia seng su puli Bible sule hi kita kum ka rutin te namar bala long Kristan hanre kini pat ki ba ladon ya kata ka jing pen kendo kata ka jing tak bakin jablai haba ki wan kum ne sha Bible study haba ki yo i kono ka jing kai ka badang long kemai te ka ba kim pat jutep pat ki kan ma be tek ki ba be khak ni ta bat ka long pat ka jing ka khu ka ba khau ha ka jing ya ti ka jong ki ko man la ka si amen bat kin yo ka nya ka jing jot na ko ka por sha ko ka por te ngong kum no ka jing kan mau bas ngau si te ni pet benta Genesis kala nong ka ba sau huwei ka khot ka ba khandai ayu ka Bible kong anda kumta utau nong anda kumta utau rang ba kinong rakuri ula kren hau paro ula uda menta shisha nga kan mau ya la ka jing le duna amen niu i niu nong rakuri jong usiem paro ula kan mau ngau si ya kata ka jing le duna ka jong u arab hi kwa bahawan tip chapang bani ka benta lada pi de ki bom pat jupu de bahai ka chen ka jong uble pinda puli na ka kitab Genesis pinla from to ter ya ka story jong u Joseph amen da hang ni yu i ba uni unong rakuri jong usim haba ula poi haba ka bendi haba ula ya shem ya u Joseph ban haba u Joseph ula ka tai ka jing po asniu ka ba kila ya po asniu bat ni yu i bakala long shisha kumta ba u Joseph ru ula ong kuno u Joseph ru ula ong ya uni anda kala jate ka ba bahaya me sakan mau ya na tin rei uni uklem kan mau ukan mau anda ladap arsnem bakataru ukan mau de hakapor ba las ngodan kam ya u amen hot dan kam na kabenta ya ladi hanre ka jingdan kam ka de na kabenta usir na marba omdan manu bala batai ya ka jing pos niu ka jongku tin rei lada yakran ni ka jing shisha lada ko mga mutang ade ka pre uspa ba lada ngadan kam ya kano ka bentangam yo ya kata balada ko mapi tip badan mano bala matai ka talara pi wan pa khmat janga pi wan ra ka khupwa ba ha pi sngo dan hi ami tai men sim sngo he ndian sngo kmen ba yo ngara ka khupwa ka ba ha te hang ning mi sngo tho ka ni ga jingkan ma wa sngo si jong uni nong ra khuri ka dei bet onda sngo don ka mai ai sngo yo nong ai amen te ka ni ga jingkan ma wa sngo si ka long ka ba thala na ba don pon ba ha gi brio ha ka ni ka por thai kiadan ar jat kibriu kidan kibriu ki baha ba kibriu ki lele baha ki kloi baha ban snongo bat ki da snongo hiru amen kidan pat ki jat briu ki bala na pile baha sakat no ru kim jus snongo amen bat kidan pat ki jat briu ki ba ki kemau ki snong si tang ha to ko por hi ba ki la sngodan kampiang ki pon ha kibriu ki la pha ban le ki ai lapan le la long kata kam kila klan no dah la jenjar biang wan biang sngo si te tambah kata jing sngo si kalau kabom internet namar balai namar ken mau betang ha kapor badan kam amen te wat ai ni bagin long kita ki jat breu kiba ngin ken mau ya no tang ha kapor bagi dan kam lan ingin pen i ki mat sngo si ki jongi tang ha kapor ka bagi dan kam amen namar ni uni ubri hadu anda ladap absnem taruh kan mau balai namar ba kakam kadawa yu Joseph onyon patai ya kan di kos ni amen tewat ai kan yang ngaba di pi bangin long kum ta han re ha ki paro ngin long ki bas ngau khnang ba balai bangin nom tan kam man ngau si na kam ta jong no ha kan no ka por amen deni pet menta sam kala nong ka basan kan khot ka balai Sam le no
besan dekat balai. Kajien ke jong blay ke ong kuno atrai men step. Men yos ngau ye kajien jonga. Men step ngan penbet yala kajing duai hame bat ngan akmi. Hot haka kajien Bible men step ya ka janmit. Wei bala janmit kala dei ka men step. Amen. Tin rengin ya keren bet ya ka ba ya dei mga bat mapi. Kong kumno gak jin ke jong ublay ko ang atray men step men yos ngau ya gak jin jong men step ngan ben bet ya la ka jing duai hame bat ngan akmi. Ngai thoi pi kan ni kadai na ka ta jong nga bat jong pi kita ki kristan ki ba shisha ki ba ngim kwa sho ba ngim pens ngau si yong blay amen. Ka ba ngi la kwa bet tang man le ya ka man ka jong blay. Hadrai bon sin. Meski paro ngi snow kumbangi klem le pop ru pila judan ne mu ta kasi ka ba na do mesta hada na me pisno ba klem le pop ru but ona pila kia shi ka jing kia pila kia shi jing kia pem shi ba tip ba pila le pop ru handrai hakapor pajer mesta piju yu I pat hagi jing pos niu amen piju I hagi jing pos niu ba boleh kon pau ki like ki let ki jopi ting ting PUE bala jobo ka jat ka to ka dei ka dei ba pila ya bakla reh ting ting ko sniu bang kwai ba bam do snia pi phong jan ba yong ka ba kum kita dei ba pila le ko do ko pop ting an ong pi ba bon sin ka juja kini ki ha ka jingim ka jonga ba ba paro si singa ngo ba khlem le ka ka ba bakla tin rei kum mesta padang hajar utra ulapan pau bat anda ngalakin dit napo batia ngasih dek kumno ngasih bat ya lade hati ke ngaduna hati ke bak ngabakla habang aknem kemau bangalepo sarekat bangadang pusan ubleiru upan pau bat anda upan pau ngale kumno ngapen bet ken ya ka jingem ka jong amen tikadan kam ya ngaba dia pi ba haba piyo I lagi jong ki pop pen bet yo kumto lada pim yo iru kapon haba ule pen pau pen bet dengan ong I pi kini ki priyo ki ba chi shayo play ha ka jing long priyo ni bakla ha ka jing bom tip ni pen bet no handrai don pat ki priyo ki ba shu bakla shi bakla pan ma bakla shi bakla pan ma shi bakla patongan ong I pi kam dei shu ka jing bakla ka to ka dei jing thor ya la ka jong ka jing em amen teka jingem ke jongi kam dei begin long thorbor lara pin lap iki priyo bagi panmar si panmar le si le panmar si panmar le si le patu dei bagi kim shim khyai ka jingem ke jongi baka jingem ke jongi ka long ka kordor hak ma jong bule amen nama kata tong in long ki kristan ki bakum no ki kristan ki bangin nam im thorbor hang ka ne ka perthai nang bangin yo hi ka bai nong ka babaha amen nani pai tan taning kong koren khatsan khandai namar ngalong ubaretam naki apostol ubang ngamong ubadei ban khot ye ngau apostol namar ngala be ben ya kabalang ule ni hani ba ka jing mau bas ngosi jong u pol us ngosi nama balai ba ula penchitam ben ya kabalang bat us ngau repru ya lade upen repru ya lade ba kumanga ubriu bala penchitam ben ya kabalang ngam dei hak ban khot yang amdan hak ngam long badai hak bakin khot apostol nga hangai ni I ba pol apostol usnosi harai kan mau bhai ni ka wei bon bha na pedeng jungi ni ha hang ni bat ni feel hang ni second mau ya kan ni barabor balada ha ka jing em ka jopi ni em pilale kado ka pop ka pen snosi yo blay manong ye pi si sen pi de ban kan mau ni to ka pop balai ngale kumto si sen pila ban ong kom yang a ule ujiet hanrai pimdei ban repeat ya ka jo shi ka jo amen pimdei ban repeat ya ka jo shi ka jo na ban ya thoi bi dan bon ki brio ki ba lada mentan wan pha duai hanga ki ni tho ya ka ka pop ka ba ki la le ki sngo ram ki ong shi ong ha ba la le kum ta ki sngo si ya ka jing le ha jing shi sha ki ban kut no hang ta amen hanrai ki le pha duai biang sa hai wei pastor hai ta ro le ya tho let pha duai sa hai wei pastor hai taru ngan ong ye pi ka tu ka pop
kan mau ha lada pila le kapop kaba krau sekat no kan no lada pila penyap beriru lada pila klim pila to lada pila le kan no kapop kaba krau sekat no kan ong yipi kan mau tang sisen what you kan mau bon sin na pi kan mau ne em gitu kan nong klim mu jisu ong ngam penram ya pa amen tena da uta upadai hok yangi namar na do kasni kaba thau yang nga ba dia pi na do kasni kaba thau nadok si mapinga nadok kasni ka ba nila kla ka mot la thiet ingi daga dorba kasnam jong jisu amen te haba la thiet ingi daga dorba kasnam jisu ka mot ngim dan hak shu yala de yangi la dan hak do blai amen ngim long try shu yala de te kata ba ngi penrem yala de ngi pen bitari o blai amen namar la da uta ubala thiet ingi daga dorba kasnam penrem yangi ngi dan hak ayu bangin penrem yala de te kam ju longkin ba pit le je tho she tho e ki bri wi pop ki jong pi namar ya ka ba uble ula pendam ya ka ba uble ulama uble kemau shu te la da uble kemau shu ba le pi pat pi ai beteng man pen kemau te ki pop da pi ai teng ban kemau ki pop ki jong pi ngan ong pi ka pop ka jong pi an nom pendam da le ru em ka jingin jong pi kan long ka ba jen ja namar ba le namar ba ka pop ka yai dat ye pi man la ka si ka ngo si but way na ki so jong men sim la ong ba ka dei ga jing kemen amen uso jong men sim dei ga jing kemen te la na pi ken ma shi ken ma ka pen ngo si te ban ngo si ka long ka pop te ga jing ngo si ka ba kum ka ne ka long ka ba uble ngo tan ba ka ba pen bi taru yo ble na mar ka ta way ba pi la le pop pi la pan ma klet no ta da ki bre ki pen ken ma ru pi ong ki te ki bre ba tang usoi tan o ba le cloud yang ba la tep amen long ku bukso ya ka jabo ka bala tepru kidang let krat kidang let klaw amen tela le ki don ki open kan ma ki pop ki jong pi sa ong yi kita ong de tang usoitan bagi khon jong soitan ki angle jong soitan ki ba klaw biang ya ka pop uble jong yi sisin ulama ki weiru kim dan hak ban pen kan ma ka pop ka jong pi ban ma pi hiru kim dan hak na marba ngim long trashu ya la dia amen kini kiri ke pop pa sniu hal ra ki mau ke pop si sin pila ke mau si sin pila penrem labiang amen teni pension shu manta martos kala nong ke khat sao ke khat ke bah nyu ku ar usia ula rio arwat teo petras ula kan mau yang ketaga kecien ke bau jisu ula ong hau menshua baun rio usia asin melen yang ngalai sin haba ula pusan ru ya kata ula liar amen tehang ni yugi bau petras udon ya kan gejing snosi ke ba shisha amen kum ya kan gejing snosi ke bau blade usyam snobha ni ihang ni bau petras ula len yo jisu bat haba kala urlong shisha kata haba ulo pusan ula lenyal ula ketang bangi i hadin kani uklem snusi show yo bleman hadin kani ngiyo i ba upetras hadin kani ngiyo i ba ule kumno ngiyo i ba ula penskam shisha i kiti banget bat kantam ula yalap bat shiki jintel ru amen te uble ukwa ya kani jing snusi ka ba shisha ka ba haba ngile kanu kanu ka pop ni skausi ba haba ngi skausi ngible sho te ka job amen oble kwa ai kani ka judging skausi hanre don bon ba ngala yo i mestep kila skausi ya ka pop ka ba ki kila le hanre ka sngi kampat sep kila le biang ka job amen kata ka jing skausi ka de jing skausi ka bom don nong rem ha ai ru em bat oble jus ngau hai kita ki priu ki balong kum ta men step kila ular bakin em ka chim ka snom hai ble mestap kila yan kila snow si shi bet tang shi phang la long biang kom ju to what I nga ba ye phi ba yin long ki de ki kristan ki ba mestap phi kran na kung wei da mi pat phi sakran pat kung wei hare ka e ka ba ni don kam ban le ba ha ba ni snow si ya ka pop pa jong ni to ngin kyar no sunan ba ni nom le sunan chui ya ka ka ju ko ma ni yo i ya ka nuksa jong petros haba ula lenyar ula snow si ba ula kelah ba mo shisha man bat ula long ru na kata ba snow si adan let nang ni ula yen kum uwe ushakri ujong try man
uba ulang shisha ubala korku tani pen ar koren nyaw shipau ayu ka bible ka ang namar ka daga jing singaw si bariw play kapan long ka jing tula ka pamot siya ka jing em kabom babesyo hanray ka jing singaw si ka jong ka pertay kalong ka jing ya amen namar ka jing singaw si bariw play kapan long ka jing tula ka pamot siya ka jing pen em kabom babesyo kani ka kran yung nong pop ladaw no nong pop ubala pen singaw si sak yung play haba ulang singaw si ya lagi jong ki pop But haba ulak kelak kapapot dah kata kajing singaw si kabashisya kapenlong kan kajing impam jikut aman namar kata kadai banlong kumta singaw si dah kata kajing singaw si kapariu play katin kajong play ko ang ba usok mensiap budai kajing keman tehan rey haba ni singaw si ikapop kabagi le ban ginam le asyo katapat kajing singaw si bariu play kapawan rak ya kajing penen te kabot kata kamlong kababakla kabambabisyo te ray la ong ba kata kajing singaw si jong ka perthai ka long ka jiyam anong ipi ka ay ka kajing singaw si jong ka perthai kajing singaw si jong ka perthai ngan ong ipi kadai kaba shumat benta dan mano bakran ban ipi ito iktin bakran ito kaktabe tok shitap eda no jopi ka penmong kan mas now let's say piyo ipa ko asniu itu ile epi kuto piket ma bakato ka pendiao mesin jopi kato kan kade kata ka jing snusi jong ka porthai ka paperlong wat cha ka jing ya pru aman nama bala snusi dan kibri da ka jing snusi ki kala yo pang how she born ki jing pang manang epi la da pisngau si nem ki thiek kim ju ya bet chu pitep na mi kata la da pitep phi ben tip menta ka si la da pisngau si pala nem perkat kini kita kijau tu automatik kisah kordat hi. Telah dasar kordat kita, kasnam kalau miat bed, habam miat bed kapoi kan kata kalau BP kah BP, boleh? Om deh ba, low BP nama ba, pila duna kabam, high BP pila bun kabam. Tentu perlu rai kau bah rai high BP, boleh? Bom miat bed cuk kita, aman? Boleh bom miat bed cuk, nama perkat pelat deh. Itu ilah keren sendiri BP, ngong BP. To puli bhai ka bible phindan ya kaste ka jong ublai pat wat nam perkhat cho ya pintai jing singaw si namar dan lagi perkhat ulak ukran gumta pat la singaw si dan ki phasino ya la deru tang namar ba la perkhat te ka ta ka jing singaw si ka ba kinja perthai ka ba penlong sha ka jing ya harga jing singaw si ka ba ngi singaw si namar ngi le pop pat ngi nam treshu hi ban le pop tatakan ka bon rai ka jing kumbangi iyo Petras haba ulak shisha amen ublay uyit kumya kata kajat umat kaba mi na do kadonot pat ya kita ki umat kiba mi na do kadonot ublay uplang hagi luas ni ki jang uga berkuno kamu uplang ha kadonot jang ublay amen dan ki priu ki masyuyam badan gitu ki umat kila shuleno namar ba kam don jingmut ketuk umat namar ki umat kiba kumban shuong no ada kaktin hindi yong no magarumaj ka asu malay shuyang kai te kabak mi te na do kadonot te hanray ai kata jing snow si jungi kan te bitang la lagi le pop ban ha lagi le ru ni nom le show te hanray la lagi brevi kran sniu let no kumto na malada him clap kato hi kan pentron ni ka jing im kristan ka jong phila perkhat pala ting puli bai bul ru him la show duai ru him la show hajaka phin raham pipijak pen banaman Dia tanya ni penkot Lukas kan riu arfusau. Dia ulah pertama ulah ongkok pa Abraham. Tois ne yang ngato paru ya Lazarus. Ba unwi ya ka khmut. Jenriati jong ku ha ko ba unyo pentek do tli jonga. Nabang alam kor det yang ha kani ka tliting. Oh kadi kat bar pesan nga bakla tiu Abraham ulai yatho a khon to kan mau ba mame ka ba medang in mena yop yang ni ka e ba bha jo me kum juru Lazarus ka e ka ba siu han remen ta hang ni ya ula pen ken
ya me te la pen bordet I kini ke jing pen kan mau ke bas ngau si kadai ke bau Abraham upen kan mau ya uni urius pa shapang jono shapang jo u Lazarus amen bau Lazarus ulama di ke bas niu bat uni urius pa ulama ya ke babaha ke bau dang im ha ke perthai ni I hang ni ba ka jing im jo Lazarus kalong haban chupet I ko pakadai ke sni ke bas niu bahaya u latap udan kini kita aja kita kini iksau kia jelia ya kamu uni ubriu udan hapde ke jingpang ke hitam plus nangta layak ko bu shubam na ki bahap jong uni uriu spa handre ki yo I hande ba uni uklam ot labne uklam khnyum amen uni Lazarus uklam ot uklam khnyum ba thang ni ru om dei Lazarus open kan mau ite ki par khoi ki bas ngau si ki ba ja ka jingen ka jong hare lapen kan mau da do Abraham te hang ni ki yo ka ji kai ba ki priu ki ba ye chi shayu le kim ju khnyam pa hapne ka jing jinjar kim singo tho te ba ki jinjar amen re ki priu pat ki bom dan yo ple jing jinjar I ba manu mala ki le yo ot ki le singo jinjar amen hakapor ba ngam pat shak re yo ple ngaru nga ot nga yam nga thaj ban tre ban kta hare ondang la shak re yo ple ni tho I pi la julap ne me kta padan ke pot ka bakatia padan chip pon ha ko jing pon ngade bansai bat ngarwai artar ngasai artar dasi pang ka keter keladat amen nomor paling nomor bang kemen bat utrai amen dengan ong ye pila I hap utrai hap deng ke jing pon kam hap deng ki jing jan re pim yo ite pim yo snow yo ke jing jan bat pim nang ro ban khnyum bat ka bakut ka de ke jing tur khu ni I uni Lazarus kabakut kadai ka jingkur khuyu nama balai om nang ban khnyum ki wei ki le yo I ka jing shem jinjar ka jong u henre ma u padala de yala de um yo I ngaru ngas ngul ngo ka por ka bangala shatri u try men singiru ngatre men meru ngatre ki brio ki onya ani ki tre hitam mo apa mong tre hitam se nga nga mos ngoro bang ngatre hitam ngam yo snau te ka ba met ka shem la that nama balai nama ro pila IT yala de how try te nama kata langi plot u khlan ma u amen mau pen klan hangi hapding ba pitrai kang pir wai piro pin nam yo asngau di jing that nu amen teng teng pila that pisurat sitha betul jing that kala jala ka jano hi amen te namar kata ai bagi long ku uni Lazarus uba om yo I kata ka jing jinjar ka jo ula ki breu ki yo I ngi ku bagi jinjar re plan ni pat ni dap da ka jing sok ni pat ni dap da ka jing kmen amen namar balai nama utrai ulong hakaliang ka jongi kumta ngani thu ye phi ka long shisha kumta kibreu ki badan utrai la kimta ni e ruki sok jai hamre kam nam poi pat kata ka por kata ka jinjinja ka jongi ka ba ki da jinja shisha hi hanre kim snow pat kata jinjinja hanre ka shulong bet hamar ba ki biang bet hi bat kim yo I ala de kata ka jinjar bat kim snow jinjar rohi lagi we ki yo I ngi be ngi jinjar re ngi pat ngim snow jinjar e yo amen namar ki ba bon ha ki prio hapne ke jing sup jing san rup ki jinjar balai namar kim don yo try ha ji em ka jong ki amen maka da ti ke jong uglai ko ong kum do kan men to yo na pi yo ke perthai bar khoi la da video no yo uglai namar ba ka jing em jongi langi snow si ne langi snow ha kam ublei ke wat om don jing wat e ru amen the go blem yo ban kur khui ni lang baro ya ro itrai to nai mo